lượt manga Uba ai la ya pi ban boy sha Mentapet yanga Wala nga don ha chan ro ngam la le bale you I keep on asking myself, why did I ever thought I'd be okay without you? How can I even move on when all you gave me was only love? Klemless Ching yết ba nân la mình ta ching mong cả la chỉ liêu ba nè cả ching yết trong phi yang mình sim cam hồn ngas ngâu linh jing i dong pim ju ngâu genja ngas ngâu sik thang ki jing kli klem ki ju ba wat la sha we nga don men ta jing it ya pi ngam la ya pli shirta ki de tin bang im la qua jing ka bai ai ne ka ba ne tang shi teng por kum no phi ji ban i yang nam de hok ti ban sha pen mong Klemless liêu yang ngắm tarai bana ki we nhỏ ching yết ba nân la mình ta ching mong cả chỉ liêu ba nè cả ching yết trong phi yang